Bahato piles ngui kan ko bor spang ka ain thamai ka blapan mi da kari Australia. Ha kan ko video ngani thu ya pi spang ki kita ki ain thamai nak mata ki khna ka badang ha babo ka khan rus nam kerta. Ya kan ko video la sna kerpang pan pentip sepi ki pai ba. Nomor ka don kam wan hari khasi jungi ya kum kini ki ain. Nakerpan ipi ban pi ya kan ko video hadu ka bakut khanang mapendup syai spang kan ko bor. Ka Australia kalapan mi ya kan ka ain ka ban kongdu ha ka perthai kata galong ban pura ya ki khna apo ka khandrus nam kerta ban pendan kam ya ka social media nadu ka speu tarik u Disember baru ki khna apo ka ne kerta onum la shu ban thau account mai bat ki account ki bala don baru kin hab ban penduna ki platform bahe kum ka Facebook ka Instagram ka TikTok ka Snapchat ka YouTube bat ki wepat ki haban page ba umdon ukhna ne ka khna bala ban rung ne ban kam yaki tang ki katu kan ne ki apps kum ka WhatsApp bat Pinterest ki bakan kan thop yaki kam ki basnyo namar kimlong kum ki wepat ki network ka daw ka panlong ya kan ne ka ain ka dei namar ki jing tip ki basngo snyo khia ha Australia kan dai 100% ki khna ki badan hapo ka shipeu bat khat san snam ki pran kam ya ka social media bat new na ki shipeu ki layo i ya ki content ki basang na khang persha khat san ngut ki khna ki sha ban nyao ha ka online bullying bat bon ki bayo iru ya ki video jong ka jingdom jing thombor bat ka jing pankhi jing mut ka sarkar ka om ba kane kam dei tang ka technology hanrei ka dei ka jing ka bakta ya ka jing ko jing khia bat ka jing im jong ki khna apdeng ka ne ka ain batmai ka jing kit kli ka long haki company technology haki kemi kikpa ki platform ki haban penun kam ki lat ban pensisha ya kerta bat ki ID sarkar bat ki kor ban snguthu ya karkom penun kam online ada kimbut ki khna kin sha pensitom da kapisa hadu lai $1 million hanrei ki company technology ki ong bagi te ki lat kim bhapura ki la ban pen khen ya ka jing im simet bat kim long ki babiang ban sumari ki khna ki bun ki company ki persha bat donru ki balet ya le persha hanrei ki haban but ya kane ha karukom kumba pan ya ha Australia ki wei kiri ki badon ha Europe ru ki syam ya kane Henry kim pat sim ya ka rai ban pendu no ya ka social media nak benta ki khna ki ong bagi khna ki la ban sumar ya ki khna Henry kim don pat ka ain pura ki start perkhat ki dang wat chingmut ban ya rap ya ki khna Henry ki wei pat ki ong malada kampen slam ka ban long ya khna ban le ya ki jika online ki ba khamma na ka ne ka daw ka Australia ka persang ban sim khia ya ka ne ka ain khnang ban ya rap ya ki khna